Kahinyo Trap Youth Council HYC hakahin Rio Trik Jemang. Kalather ting yaka Sorkar MDA. Halor ka jingpen kiudor yaka scheme sam New Shlong Township Water Supply Project. Nakalay spa arpwe klor tingka. Syaka nyo spa anyo po klor tingka. Daka baong kadey ka jingpen dan kam bakla ka bajur yaka pisapat ba. Daka bakhot yaka kum ka jingshet kala ka babet-bet yakipat ba. Presiden ke HYC ubak Roy Kupar senrem. Ulaong baka jingpen kiudor ke bahadu saus pak san pau klur tingka kapun pawi ka jingpen dan kam bakla ya kapi sapat ba ka jingbam dan ya kaplan ke babiang bat ka jingbam dan ka jingat rilang hapedeng kitrat sorkar paper. Kalong ke ke bamla wan pediang baka projek ke balatmu haus nam arjar kat saw haka jinglot ke balai spa arpui klur tingka menta kan kio sendat syaduk kah nyos pa nyopo klur tingka na kidaw ya kiba ka sorkar hi kelap diang baka day na marba om syam lapen kreat na bishar benya na do shwa ben stang ya kakam ulaong haba benrap makum kini ki jing ai daw ki pen pawe ka jing bam shim kya baka jing le bam salia jong ka sorkar ya ka pisa pat ba ka HYC kala bu ru ya ka jing kli balai ba om syam la le bha ya ka feasibility studies na du shwa ban ai jing menjur ya ka project bat manuban shim jingkit kri halor ka ga jing penlot ka ba palat put balai ka plating ka upat ba kan sakta na ka ga jing pulom jing borsen shar bat ka jing bam yo i jingai jong ka sorkar bu jing kli ubak senrem ulo ong bakani kala wan long ru hakapor bagi pat ba ka Meghalaya kidangai beteng ban mat ikijing na ka jing bam dan kam dan jam kajing sniu kilenti surok kajing kerdu kajing bam biang gijaka sumar bar kajing bam dan ni kajing tei bakong san kani kajing pen kiu ka dor jong ko project ka pen mi kajing ngokya ka bajur halor kajing long ka basyai kajing kit kri bar kajing pendan kam bakla ya ka pisa pat ba kapisa pat ba kamde kanong kinti shimen jong ka nuo kono ko sorkar ni kontraktor man kapisa ka ba pensep ekai namar ka jingbam la trekam ni ka jingpen dan kam bakla ni penyat bakla jong ka sorkar ka de ka jing shet syukur ka ba bet ya upat ba ka jela Meghalaya hi barok ka we ong uba Roy Kupar kumta ka HYC ka kintu ya ka sorkar bakan pentikna ya ka jingkit kli ka jinglong ka basyai ba ka bakhoy pasuba ka jing sensyar ka badan jingkit kli bat penlong husyar ha ka baya de ber ka rukam pendan kam ya ka pisa pat ba